Halo bro, sajin ngapain supaya sajin pada kaneka channel ka jonga ka baai ka teng ka rilum ka si production te kaneka channel ka jonga pi ibun ki jeng hikai hikai gitar tame kito ki berang sedang bat ki bas sedang persiang ban tem gitar te ngai skem pi yo jeng mentoi na kaneka jeng hikai ka jonga la dadon kito ki ba singo ba kaneka jeng ka jonga ka long ka ba kordon nam ta jeng pi se bahasa share sa like sa subscribe bahasa komen hagi comment section hapo kenang bangan la ban hikai kambun bat nga kenang bangan la ban improve la de ban ngala ro ban tip HA ke bang aduna te ko blesi bon nya ka jing support ko jing pi ko blesi bon nya ka jing IMSM ko jing pi te ha kana ka por ko ba khnet ro ko ban hikai ya pi ya ka we ka jing ruai ka ba pi hi la comment haki comment section men chisngi kata kade hakane ka por nga ko ban hikai api ya kane ka jing ruai ka kod nam kana ka kod nanti beneng kade ka number like spot like punyo ka ba ong ngawan ban ngu ban mane te kane ka jing ruai kade ka jing ruai hoj ka jing ruai ka basutnat sya ring hikai api na ki sempel ki na ne kita ki basuk ba pila mabaro pila bantem ha ki jing aseng lane kamtam ha ki nong kendong mo pila bantem pila bani ram ki jing ruai pila bantem ki jing ya ki gitar te kane ngai skem ba kane ka jing ka jung kalong ba yo jing mentoi nam ta jung pi we kamtam gitu ki bedon interest bantem gaita to ku blai chuan sa sen ha kane por ngan sedang no kane ka jing ka jung te kumba pila te pi karau jung udi kedai D A G B minor te B minor kumno pi bat pen iya pi kumno pin bat B minor pet haka freka basa way ar lai sau te antu sim une kuti way ar lai sau kuti baning kong kuti ba ar kuti ba lai kuti ba sau te sim kum tu kan te ukti ubah basau sedang nang nemo ukti bari ukti basau pat pinyon hau string ubalai haka fret ka basau te ukti ubalai pat pinyon haka fret ka basau hau sai uba sawi te ukti uba ar pinyon hau fret balai te uksai uba ar ta une ukti baning kuang pat pila ban lek untuk hau fret ba ar pila untuk ban stretch pad yang pen iya pi dengan ikai no pi kum nehi sapej bha kabiting pat kadewet itu kabiting kalau kumne way ar pet way une uthom tersim ubahe way saune tiba banikong way saune uthom sasin way ar way ar way ar kane ka biting ka bamenta kane ka jingroi kalong ka ba compare ka biting ro na kitu ki we ki jingroi ka bangla hikai api to subha saya skor bha pa saya concentrate bha kane ka jingai pe kalong kumne ne utham na ne ukti kimi kumba mingi ong mo te ngin le ngin press kumne chapo way ta sa une ukti banikong way para way hi te sa ka ba ka step ka banikong de way ka step ka ar de way ka step ka balai pat way ar
kumtuhi tang kumtuhi way ar way ar way ar te pida let state pat pe pi kumbanya kini ka step kumbani kong ar balai kalong kumne ken Wan ban ngu ban wan mani you try you play jonga do ai kan long kat kum kamon jong mi I try a lot jonga kamon jong mi kamon jonga kalong lada mi mon do ai kan long record ke Arba Menta kasih ngawan bana kasut bakot yangan lagi benrukeng perdaya Allah ya ku berbaba ku try ku grand hak pingadon hang ni hak loi bande kamun jong min teng han hikaya pitang art khot hi te kitu kiwe ki dikhot ku rangsa haden kalong kumju hi kumno ba pintem kumno kiki kumno kirau ki kulong kumju hi thik kumtu hi te sahik sabut ya kajing hikaya kajonga hangne kajing hajing sia kane kajing rai kamda e than re ngi baro ngi lak bantem re tang kawe ya kitu ki berang sedang pat kasu e kabiting khendiat ka e kamda e bun re kamda e than kasu e khendiat man compare ba kitu ki ba ngala da hikai menno namar pe ngan hikaya pi hangne ka khamta me ka biting mo ka biting ngala hikaya pi hamne ka dek ne way kan mau way ne way ar change biasa wiki way ar change biasa wiki but way ar way ar way ar bet ke step baning kong way ke step ar way ke step ke balai way ar tangkum tu way ar way ar way ar te pin enda pila komban lane pina klek lang gitu ki stem na duk kebaning kong ba ar balai ke biting ken sawan bat ke lada pitem ken sesir tunat sia lada pitem ha ke elektrik gitar le kalong ke ba sut na duk kata-kata way ar way ar baik untuk kumtuhi te perlo kanyi kajunga tangkat nehi te saya praktis pa sadang ai persian ba pinang bantem kamtam itu ba trangsya bantem mo saya praktis ba jai tresitom man la kapor lada pipej bat lada pipej kan kanyi kajunga lada pitresitom pinsala bantem umdai ka ba ndre kasuk bantem pinsanang hi
baro breu bastard mo ong ndre la rang tristom pat kalat kampli yang i te ngi hap tristom la da ka jing page jong pi yakine ki video ke banga hikaya pi pin sala ai bantem suki te kana ka jing ruai sisa kalong ka ba sutana sadu kata-kata kamtam enda pilala bha bantem ki beating ya ki beating kene ki jika jonga kalong ke beating ke banga hikaya pi menta te kajing rai kalong ba sunat haduk kata-kata namar page ngani kai biang pi sa sen menta kabiting kalong une utham bat une ngi penon kam tang utham ha kabiting idon kam penon kam bat utham bat ukti ubaning kong utham une ukti tham umat ukti ubahe bat ukti baning kong de une way ar page utham ngi penon kam arsin page baning kong mo ha step kom ni kong bat step balai ngi penon kam tham way ta tu step ko arang ben kam duk ti ben kong way ta ti ha ka step ko balai pat way ar do utham hi ta kemud utham ngi penon kam ha ka step ko ban kong kan ka balai pat ti ban kong pan ngi kam ta step ko ar ken pe ku blai sibun perlo sa chisin bat ngan saya kan pi biang nya pi ha ka wei ke por bat ha ka wei pat ka video ke bang sai kaya pi wat lada ka long ka por ka bakhim adu kata ngim da yo por than ban hikai ndre ngan persyang bat ngan persyang man na ka por nang bangan la ban hikai ba man la ka por ya ki jing don kam ka jong pi bat ya ka kam ta mi gitu ki ba kwa ban temo te dang bun ki nambar ki ba dang sa ki ba pila komen ngan sa hikai pendep itu ha ka next video. Bye bye. Have a nice day.